Ban penurlong ya kejingkular, ban kejingkwa, ban penbit penbiang ya kejingdan kam, jong kanong thamai konstituensi. Ki bahayang hasem ringkat kinong kersian barat ba, jeng iba latip lang kharkungor MDC kanong thamai, ibalak khat no katuk ani banai. Kila penlong ya kejing sam ya sintex, sya kinong syong ki badan hapeneng kejingduk jingkurdo, jong kani kathan. Hagani kesi lawan ban sanalang ya ki bahayang wasem do ba penyat sing CM ke KHDC, ki rambak snong nak snong ki bahap apa kanong thamai konstituensi, par ki ba ki bawan ban sakhi ya kani kejing sam ya ki sintex. Na kaliang kinong keren gila pau bakani ke skim ke dai ke belawan ra du ba latip lang kharkungor, syaban khlat no bat kani ke dairu ke sien ke baningkong ba andan kum kani ke skim shimet ling ba ke KHDC. Kila pau ke jing sango ya ke yang kesam ba latip lang kharkungor. Yau CM ke KHDC ba di kinong kesan baro ki belabut dien klem sange ya ke kam ke bedangsa kenang ban yo pendep no ya ke jingkwa jing ba latip lang kharkungor. Na kaliang CM loong ba dan kam ban dan no da ka yeng snong ban aina mi ba latip lang kharkungor kenang bagi pateng banang wan kin tip bat kin itho ya ka nam ka kerteng jungu. Henry yo ya ka mensim ka basngog kit kli ka jongpi na benta kini ginong kersyam ki it hab mensim yai bahe kuble shibu ni gijing don ringkat ka jongpi ha gini ka por ka jingdan ka jongpi ka penkan mau yangi ni pai biang chi ka por ka bai bahe MDC idan ringkat lang bat ngi kublai shibun nam tai por jongpi te agni ka por ngan kerpat I persa jongi bahe I kong Larissa ben sngobha ban ya ka kentin pediang sngobha yen kini baro kilong ka plan ka jong oblay ka jing penyat bet ka jing penyat denti ka jong oblay ti hoat ni sngo benut tangba ki baro kilong sisa nakajing tip ko jong blay baki ibaro kilong nakajing tip ko jong kat tu kat ni benai ni sngo kenja namar kayeng ka jongi ka julong kata kayeng ka ba yarong yami ka ba jia let yawan ka ba jia don ka jing ede ka bajan bat ki pat ba hendrai lakat tu kat ni benai kumba I ila let no ka yeng ka sam ka jongi ka lakenja hendrai ni ai ngo pat yo blei bangiyo kum kan kalat bannya connect biang bat phisa sisien bannya syam biang bat phisa sisien bannya kendu biang bat phisa sisien bandon biang ni ka jinge dei ka bajan bat phi ki pada ki baju ie ki baju kersan ya imado ngayang hakani ka por bat ngatrai ni baro ngin ya sakhilang ya kini kilai teli ki ba ngakwa bannya tu bat kita kilong kawe ka di kajing it ka jong iba he na benta kipat ba jong ka konstituensi ka baar kalong kata ka jingkit kli ka ba na benta kinong syong snong nong syong thao bat ka balai kalong ka jing pendap hok ka jong I ya kata kamram ka jong I kum unong yalam ayungin ong na liang jong ka yeng hendrai hoot wat la ila let no ringi I pat dia kata mati ke badang sak ke jong I haduk kan ka klip mat ke bamenta bawat la indon syuk bat ngiru hendrai kini kikam kinang ai telun te tuju ublei uba lasai uba lajit ya I banlong uwei na kinong yalam unang kerku ya pi kayeng kesam ke jong pi bat kini kitop ki baon sayok ban sam ru to ai ba kan long kata kajing bentoy bat kajing sak kan mau na benta kayeng kesam ke jong pi ni sngo ban ai ngu ruah ni kapor ya iba penyat ibalong CM bat kumjo yo seng ki balabot dien ban penurlong ban
penyat ya kan ka skim kiba dangsa tena kaliang jong ki yeng isuban ong kublai shibon na benta ka jing iet kublai shibon na benta ka jing yawan ka jong pi ya kan ka sngi ngidap tang da ka jing kemen bat ngidap tang da ka jing sngungo epi na marbangi i ka jing iet bat ka jing dan kat lam ka jong pi bat ngi haduk kan ka por kublai shibon mi ke pek kum khun na jong ada wan ya yeng sedem tring ru ki yong ba wa ju wan ya yeng nomor ba ngim dam por ban ekran ba phi kile la ka chong shau shwe ka dong ni dem tring la su thu ba mono ba de ya yeno bangina hadu kata ka jing ye jungi ba jung ba he ka long ta andre ya kani ka syntax ba minta ben ai ru ba he la de kular ni la slam ba bo dem tring te andre ha jing du no ba he pat ni la su thu ba ni la du ya ke baro andre hadin katugan ni nakachungdu no iba he ni yo kachungtip no ba seng uang ba bandum selai dengan penbudian mga ya ke baro te nagta nakachung penbudian chung ba seng ni poi hakani ka thong binyo ya kani ka chingsa kan mau chung ba he khadu mo mata ka tring te hachu ko por ngai khublei ya ba penya cm nomor lada uba penya kwa ban shim kabu ya ka kerteng lajong ula ba nomor sesien ba bumdon shu MDC te ula de CM borok hai pe ka constituency chaka bumdon te lada uba penya kwa ban ai ya kerteng lajong kumta kasngi lada yong ba ade ka ching ai janak subhan ba penya ru ila ba andre ba penya ikimle kumta isodon burom ya ba he ba kumta he long ba ya be kerteng chong ba he hi ta kasi buat hachu kopor di ba penya ru penulong penyo ya kani ka kajing sam khadu chung ba he takadaw ngi akble na kaliang dam tring ya ba penya no ya ka yuro khan te hakuwi kaliang nisngo ba hakaching du ba he na kaliang dam tring le ngila don kada kamin sim hadu boong ba kani ka MDC mentang ngim le thebot chu namar ngila du ya ubri ba sosin e yangi ba e yangi hendrai ngin la yu menta kasni pat ba uba penya ru udon kata na menta ki pajba udon dan kata kan singtrish tom ukwa ban ai ke menta ka pajba te habayu i kumni uba penya te ngatheng na po kaling tum tring ru ngisngo thrai ba ni haban perkhat biang so sisian ba ublei ushim no ini uba he te le se la berwan ai uba penya ko mo takadaw na kaling tum tring ru ni haban perkhat senlai sen te na yong ya kata ba na thebut na yele je te ngiri perkhat kini ka sngi ba ngiyo ya kini ka burom na ba he te gale kachingya lamba chung ba penya te kumta hi mata sngi bawan barap ha nakaling chung tring te nasukwa bandong ba nai khublei ya kini ka sngi ba ya kini ka boro kachingyo burom na chung ba he ba kande kaching sakan ma shisha yani khublei shibu ublei uai ye i kajing ja thai nak banta jung i khamtam ki pai ba snow ba panya duailam nak banta i kong thai bolong i man jung i ya ka ek baro hakani ka parthai ta ka ek ba i ba he ile hapo khamtam kum kiskim ila tresitom mir labat sngi ndai tangya ka dong jonga wat ka bade hapo laujin rio ko padon chaka wai ka chaka mkalungkut kangineng garngirom ki badai libaro ibahe ijuplay ijupay ikiduk isuk ijupay ya kani ijupay ya katay piaduna ka piadon ka katni ngilaya yu bahe UMLE udang sengap henry bahe utulun hidalati kani kalong ka jing du ka bakraw yang ipay ba ina ngidu sisa tonga kermen ba tong in naidu jing kermen isayo hi yauta uban pay uban long kumbahe tanda ta kantin please put Schwabe in Poisha Hospital, Schwabe in Shah Sumat, nakan mau kebakat du baiwan siapa yim dorbar, kadai hau benai naitung Julai mentausan, iso stom palat naiwan penjenjar yalade benwan ban syom dorbar, yong ngatang syom hayi ngaso balak nang ban kajing stom. Henry dangawan banmi bani kendu ki para lok MDC nai kendu hapo office
ngasong ayok bor te ngi shisha ba he di breu ba kit khia bat ba so khia shai ka kam wat hapedeng ka jing ban jong jing stom la benong ba im slowi kata henry I kenmau sha ya ka kamram ka ba I di pendep kum unom ikman namah bau iwan sha ka ying dorbar thauan iwan ban ya dan benta ban ya kran ban ya khana ban ya ajingmut ban ya slok ban ni kumnu ban la ban wan ra ki an ki kendon ki babha nang ta jungi om tang kata iwan ru ban pendep wat habe de ki kam shnong kam thau kini ki development scheme ba pher nam ta ki jingirap ikishnong nampoi perkhat bai ba he in propose ye kini ki scheme kum kini ki syntax nam ta ki long yen ba pher ya phi ki ba yo benta kum ki beneficiaries kan long ka jingkerku namar ha ka history jong ka district council lese la benong chief engineer nin sakhi 4 judan ki individual scheme 4 judan ki scheme shimen nrei ba he la tiklang ibadannya ka jing sokhya da ka jing start ba da ka jing tip isno thu ba idan kam ban propose yakini ki stop syntax ban IEP yaki long yen no baro shikta baro kini ki snam pen iba ki ka kam jong MDC kalong ban snaan ka ba ar pat kalong ban ai jing rap ikishnong kat bala kibabun kilet si dorbar shnong kita kibangi ong ki community based development project kibalet si kishnong kilet si kidong kilet si sports club kilet si seng kethei seng long kume kilet si seng samla bat kumta ter kilet si ki school te hendrei menta kasien ngaso kumen ba bani I baba he ilai I jengai sisa ba dan kam ban ai jing rap yikilong yeng long sen kumju tenganget skam ba kani ka jing yalam lenti jong ba he da ka ba I badang bun ki badang don kam jing rap hani nong my constituency let's say kan long ka jing hikai yang iru kumju nang ni shakman bangin pet ban khmi ban sngap ye ka jing ut jing nam jong ki long yeng long sem ki badun na shisha ka yo ka kot ki ba don kam shisha ban yo jing rap te ngasoban ai kublei wadai ba he undan shu ndai kini ki mati ki kam bai ba he ila penpau hadu kini kisngi ngin yai pertu bag ngin yai buram yi bat kidang dadu le se ki wei ru ki kam singin ye budien le sedang dan ke ba sa teng kumbala penpau di rang ba shnong jong kanong kriam nakaliang jungi ko mangilakran na du kisngi ke ba sedang ha kisngi ba ontap dan buram ba he wala dadan kanu ka kam ba sa teng le se kisdong kidong te ngi kloi ban ya tenrong lang ya kalingkor ke bakhya ban ya kitlam nakamta ban wat kilat kenti kumno ban yo ban yarap ya kishnong ban ikipai ba ni constituency nong thamai jong kanong thamai constituency namla ban siu keleng ya kajing le bha jing ba he la arthus nam menta arthwis nam se da ka bangin kenma buram bangin bu ye ki yeng dorbar haka kerteng ke jong I lese kata kan yai sa junom bat kan long ka khana pateng sei ka ye ki pateng banwan pat hadien habut te nakaliang ngajungi ngaso panong ba lese ki babun hang ni ki ba shong ki dan ki bala itu dan ki bampat itu ru te ka kerteng jonga ko moklatif ode ba punya sinsim MDC jong kesoran kham constituency la atam but she samai she term kum MLA she teng samai nang ta nang shong na sa ni pok se kani ka yet but lakha but la he la san la pen he pen san yang aru hang ni pok se along kum trashnong yang ni but kini ki shnong ki bamarjan ki bang ya itu ithau ye dekam ila itu ndrei le se don pat nak deng jong phiru nimpat ju kendo pat ju itu ngit skam manang ni shkmat ngin sanai kendo namar ba hadin ka jingja ba laja ye I ba he la diblang ba blei lawan shaw no I au benai September mentau snam khar arterik te hadin kat tu kat Nepal din shi benai au benai Oktober steng benai
te giladon ke jing perkhat ba ngin yo ban beteng ya ka kam jong ba het nang ni nanong thamai constituency da ka ba ngin pan ya ka jing kershan jing kerku kedot na phi baro bat shwai kata da ka ba buram atrai kong thei inam sui e la lek mo shi ying jong i kong thei ying ba het ban pen pau ya kata ka jing thrang jing angnut ka jongi ba ngi kwa ban beteng ni ka kam kum MDC jong kanong thamai la da ki pai ba ki ibet ban jet teng la lek ban ken jok tien ya ka ying jong ba he I dan lang I kong thei I kong ye I jo I kong lari I persan ang tai I kemi ki khun I lok bat ngala pan chikur khu kerdo naki ba ni kwa ban but tien ni ka kam bat so komen ba ngin yo ban ya kran ya kata ka kam atau ka sngi bat da ka jing komen ngin yo ban ngin yo le se ban mi kumu candidate bat mai na ka constituency nong mai da ka jing beten nanti le se jing kerku kerdo jong I bahet ratip lang national debt bat ke ka bang aso ban dan ban penpau ni kapor kalong ba ke ki mati ke ki sinjam ba I bahet ratip lang I juyat nam ta ka kampai ba hang ni pot nong thamai constituency ngaru maso ba de ban buat e ka ju hi kata ka lentia ke jong I te long beriu ba kit kia la ka long ha po office yung darbar bat kham tam ki pai ba bat ka bang sutenat kalong ba he teng I wat I stom yela diru henry dang peit pat ye ki duk ki suk ki kop shiliang sab shiliang wat apa deng ki stom yela diru ngai kendu kat tu kat ni ki long keme nang ni po constituency nganam yethu kerteng nganam penpau kerteng henry ngai kendu iki bat abang sngap ye ka jingle bah jong ba he long ka de ke ka kam ka ba ngamla ban mudur kidan ki bapang bastom ki ba habban di dawai le se bun benai nam ta jing stom ka jong ki dei ba he la tip lang ha ka jing jar ka jong I ju kner ti ka basbun ban no senyang I kum kini ki long keme ki long yeng ki ba shem jinjar jong jing ha ka pang ka stom tenget scam ba ninyo ban buat ikini denjat ban le bahai ki baduk ki basuk ni le bahai ki kop shiliang sam shiliang ni le bahai ki baduna kayo ka kot ki bajenjar kau bleiru ukarku nalendat kela nam tajungi but nga hajing yak lenti jongi mentala shibenai tam ani nong thamai constituency ngadon bor iskata po Songkham constituency ngaso ba shatai lu la jenjar ba ki breu so ba bun ba ki ba jenjar redang la rung hapo nong thamai constituency ngaso ba constituency nong thamai ka dika we na constituency ka bangidang hab ban pe namar ba kidang bun ba ki baduna ka yo ka kot hanin ha constituency nong thamai hoi ka di hasor henry ngaju ong ba imat ka kham jenjar hapo sor namar ba shangi shanong kendong Songkham constituency ka ying kidon ka jakala jong kidon ka kper ban rep kidon teng dan kam siu bai wai yeng dan ka umru babiang nang ta ka jingtrei ru kishumi na yeng kila le shelengkha la yo ko ba la yo ka do siar snyang bat ki jhor ki jhap henry hasor ha engin yo hita baying ru hap siu nang ta belah hab ban yatristom ban yo ban penbiang hayeng hasam nam ta ki khun ke le school le pule kam dei ka basuk namar takadaw habang iwan ban shimti ya kani constituency nong thamai da ka jingker khu jong pi mdei ka bangi shimti hapdeng ka jingsuk ni shimti da ka jingmut ka bangi hap ban kit kya hap tristom madang bun ba ki badang dot kam ye jingira like no ngam kran ni kishnong shimat berarti long yeng long sam ki babun ngi kran chipang ko umbam umdi hang ya sor shlong bun sin ni hap ban shuthiet kran ni jingsha kat no spa shitangki ka kali ko baret te kata de ke ba ni hap ban pet ngi dai kran ba ki bun kishnong nadut namaran ting moblei bun kishnong dan kishnong shte ki badan jing ka umbam umdi
Tengala ikran bikinong ilam shnong ban yelik pet ikitolong kini kitai. Kumno ban la ban penpoi syakilong yeng syakishnong kenang bikilong yeng long sem kin la ban mentoy nakata. Teku umbam di kabaran kambha hang ni po ka konstituensi nong Thamai bat ka baar ka koi ka kya kani ka health facilities nakaliang ka sarkar dan kambha. Nakaliang jungi ngin kit kya bakini ki dispensary ki urban PHCs ni ki health centers hapo ni ka nong Thamai constituency kin long ki babit ki babiang ki dawai ki diban biang namanta ki long yeng long sem ki badan kami jingirap akapang kastam kin yo jingirap te bat kiwe ki jingdon kan ngin sanang ya kendu nang ni shikmat habangila ya ikam